U Blei ngam don por shuh, bunsien nga pynlehnohei. Dei tad haduh ba nga shem ïa U Trai ha ka jingim jong nga. Dei ma u ba pyllait ba u ai ka jingpynim. Nga ainguh ïa U Trai uba pyllait ïa nga na ki kynthri jong ka por. U wan ban pynim ei ïa nga, la pyllait da ka bor jong U Blei. La siewspah ïa nga da bor ka jingaiei. Ki kam thala katto ngan ai, jingim ngan ai sha U Trai. Jingsniew baroh jong ka pyrthei ha nga ki long lehnohei. Bor ka jingdum baroh kan duh ha ka kyrteng jong U Trai. Ngan shakri ïa U Trai katba dang im hangne ha sla pyrthei. Met bad mynsiem ngan ïai duwai ban ïoh ka bor na U Trai. Katba jingim jong nga dang sah ngan ïai shaniah U Blei. Nga ainguh ïa U Trai uba pyllait ïa nga na ki kynthri jong ka por. U wan ban pynim ei ïa nga, la pyllait da ka bor jong U Blei. La siewspah ïa nga da bor ka jingaiei. Jingkren U Trai long ka mon jingim jong nga. Jingim jong nga. Na jingkut ka pop u wan ban sei ïa nga. Nga ainguh ïa U Trai uba pyllait ïa nga na ki kynthri jong ka por. U wan ban pynim ei ïa nga, la pyllait da ka bor jong U Blei. La siewspah ïa nga da bor ka jingaiei. Ïa nga la pyllait da ka bor jong U Blei. La siewspah ïa nga da bor ka jingaiei. To kaba nyngkong eh nga sngew ban ainguh ïa U Blei ïa ka jingïeit, ka jingisynei ka jong U Blei bad ka jingïalam lynti ka jong U Blei. ha ka jingim ka jong nga, namar kumne nga ïoh ba ngan poi ha kane ka jaka ruh nga ngeit ba ka dei ka jingbtin bad ka jingïalam lynti ka jong U Blei hi. Te kumjuh nga sngew ban ai khublei ïa ka skul hi ba ka la shah ïa nga ba ngan ïaid ïa kane ka, ba ngan shim ïa kane ka bynta. Bad kumjuh ruh nga ai khublei ïa ka Good News TV long ba ka la ai ïa nga kane ka bynta ba ngan ïoh ba ngan share, ba ngan lem ïa kane ka testimony ka jong nga na ka bynta ki para mynsiem kiba kordor, kiba long ki jingthaw hi ki jong U Blei. Namar kumta kiei kiei ki jingïashem bad ki jingïakynduh ha ka jingim ka jong nga. Te ha kaba nyngkong eh kaba nga kwah hi ban pynpaw mynta ka long ba ha ka jingïaid lynti ka jong nga, ngan ïathuh khyndiat khyndiat ki jingïaid lynti ka jong nga namar ba ka por kam shah hi. Te ha ka jingïaid lynti ka jong nga, naduh ki por kiba nga dang sdang ban ïaid, nga dang ngop ha ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei. Nga dang im bad kane ka pyrthei, nga ïaid, nga sngew kat shaba nga ïaid, kat shaba nga ïeng, nga sngew ba ka biang beit ka jingim ka jong nga, ngam ju don kata ka jingkhuslai, ngam ju don kata ka jingpyrkhat kaei kaei. Nga hun beit namar balei ba nga sngewthuh ba ka dang biang lut na dong sha dong. Hooid, ki don kata ka jingïaid lynti ka jong nga, ki don kiba ha ïing, kiba ha sem, ki paralok, ki paramarjan, ki marpar kumtu, ki kren, ki sneng ïa nga, ki shait ïohi. Ong ki la ïohi ïa katu ka jingïaid lynti jong nga, ki ong ba hep phi, phi la ïaid kulmar kumne. Sdang noh ban balei phi ïaid, phi long sait lah, phi long kum kane ka jinglong. Hynrei nga pat ha katu ka jingsngew ka jong nga, nga sngew beit ba balei kin wan batai kita ïa ka jingim jong nga, namar ba kaei kaei pan ruh nga khlem pan na ki. Nga khlem ong na ki wat tang khyndiat ruh, hynrei nga ïaid da kata ka jingsngewstad la jong. Te kumta hi kita ki jingsngew ki jong nga haduh ka pynkylla ïa ki, ba kin thait noh, ba kin kren, ba kin pyni ïa nga, ba kin sneng ïa nga, ki sdang ban ngiah. Te kumta nang ïaid ka por dei ha ka jingïaid sait lah, ha ka jingïaid sngewsarong jong nga katu nga kynduh sa, nga la ïaid, nga ïohi sa ka jingïaid, nga kynduh sa ki paralok kumtu. Hooid, ngam da kynnoh ba ki paralok ki pynsniew ïa nga, hynrei ka dei ka jingkwah ka jong nga hi ba nga kwah ba nga itynnad, nga itynnad, nga i kumba ka i biang katu ka lynti kaba ki ïaid, te long kumta kan ka don ka jingïalam lynti, ka jingmut, ka jingpyrkhat jong nga, nga kwah, nga thrang ïa i ba ki leh ma ki biang. Te nga ruh nga leit lang ïa kata ka lynti, nga poi biang, nga poi lang ïa kata ka lynti, la poi kata ka lynti ba ngan ïaid pat, ngam nud, ngan leh kumno ba ngan nud, ba ngan leh lang kumba leh ma ki teng teng. Ka don kano kano ruh ki long shlur, ki long shlur, ki long beit ha khmat, ha khmat. Te nga ruh nga pyrkhat da kumno ba ngan leh, ba ngan shlur kum ma ki. Te hynrei nga peit, haba nga peit ki ruh ki shait shlur dei tang ha por ba la dih. Da dih nga i ki long shlur kumta, da kim dih pat ki long kumwei, ki sngewthuh ei ei. Te kumta hi nga tharai ba kane ka jingdih tharai ka ai mynsiem, ka ïalam lynti, pynshlur ei ei. Kumta hi nga ruh sdang ban ktah, da sdang ban ktah, sngew khlaiñ, sngew sarong, ba la ktah, ïa kata, la sngew da kren mano mano, la sngew. Kumta ka la don beit da ka mynsiem sngew sarong ha lade. Kumta hi dang la ïaid ïa kita ki por. Te nga ruh nga sdang ban dih, sdang ban dih, kaba nyngkong te dang dih ka long kam bang, kam sngewtynnad, hynrei kat nang ïaid ki por ki sngi kumtu, katu hi ka pynbang, ka pyntip ka wan kumno, ka wan kata ka jingpyrkhat, teng teng ki mih ki jingthut ha ka jingmut jingpyrkhat, teng teng shah mai na ïing ei ei kumtu, ba nga leh bakla ei ei da shah mai. Te katai ka jingmut ong eh da dih da kiad ka mut shu wan shu thiah beit, ym lei lei ym ïohsngew ruh da ki mai ei ei. Hatu dih dih hatu, ha dih kitu lai kynduh, lai kynduh nangtu. La sdang ban mad sa kine ki jingdih sa da kiwei pat sa da ki kynja ki ei ei. La mad kitu la ïaid, la kat nang ïaid ka por. Nang sngew sarong, nang sngew ha nga mei nang tu ki briew ruh tu ki la sdang ban ngiah jingim. Kat nang ngiah, kat nang ngiah ka por kata hi da hadien nang tu ki bahaïing ki sdang ban kren ïa ei, balei me long kumne, balei da burom da akor ba ïa lade ong ba em ngam ju leh kumta. Kren sait hok ba ïa lade em ngam ju leh, mano ba ïathuh ïa kata ha phi, mano ba ong ïa phi ïa kata ba nga shait leh, ngam ju leh, ïathuh ïa ta nong ong. Te ri nong na ïing pat kim kwah ba kin batai ïa kata kata, ki ong beit ba ngi tip hi, ngim tip kumno ïa u jong la jong, te ngi tip beit ïa ka jingbakla. Te hynrei kata hi nga ruh nga sngew beit da kata ka jingïaid lynti jong nga kumta nga sngew beit. Nga la sdang ban peit khmat sa ki briew ruh ba ki dei kitai ba batai ki wan ïathuh ha ïing, nga la sdang kata. Te ban leh ïa kata, ban pynjah kata, ong dih beit namar ba long ba leh khnang teng teng namar lada dih, lada tang ki shu peit ruh la nud te ban ai jubab, la nud ban tim, la nud ban kren kat kat ba mon kata hi. Ym poi pyrkhat kata ka jingdih, da la hadien nangtu ka don hi kata ka jingktah ha lade, balei nga dih namar ki bun na ïing kim dei kiba dih namar na ïing ki long kiba kit ïa ka, long naduh ki mei ïeit pa ïeit ki long kiba kit niam mei ei. Te ki ruh ki shait sneng na ka ktien ka jong U Blei, ki shait ïalam ha ka lynti ba beit, hynrei nga pat ha kata ka jingleh stad jong nga pat la sngew ba ïaid tam. Kumta hi te ha kaba khatduh ka la wan sa ka jingpynrem, ngam kumno ba ngan leh. Hynrei lada nga sngew ba ngan ïeh pat ïa katu ruh, ngan sa duh sa ki paralok, ngan sa duh sa kiba sngewtynnat, kiba ïalam kai, ba ïaleit kai. Kata hi nga ong nga em phi long katba long ngan dih hi, tang ba ngan dih, ngan dih da nang. Te kumtu da leit da dih kumtu ki briew ki ong ïa nga, wat dei tu nongdie ruh teng teng ki shait ong balei phi dih da peit ïa phi bym i kop, nga ruh nga ong beit em, nga dih da nang, nga ong beit kumta hi, nga dih da nang, nga nang ban dih. Nga dih tang da miet, da dep dih ruh nga bam jai. Kata hi hynrei sngew beit ba dei ma nga te nga sngew sarong, kam im beit tu ka jingim sngew sarong beit. Sngew ba kaei kaei kaba nga leh nga kaba biang suda. Te dei kumta hi suki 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 tu pat sdang ban don jingthut ita i met, nga sngew don ta jingthut i met. Te hynrei la leit shim dawai, da dih tu dawai, te kynmaw pat tu ka jingdih. Da la kynmaw tu jingdih pat ban ïeh noh ïa ka dawai ruh. Ym sngew nud ban ïeh ïa ka tu ka jingdih ruh. Ym sngew lah shuh, ka la sdang, ka la long karbon nga tharai ka met jong nga. Te kata hi nga la pyrshang katba kren shu kohnguh, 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 ka jingkohnguh leh ka ïeng beit ha khmat. Kat kiba kren kohnguh leh ka ïeng beit ha khmat, hooid, hooid. Te hynrei tang mar syn poi ha itu jaka pat ka la tap lup lut, la ïalam beit ka kjat, la sngewtynnat beit. Ka la dep lei la hun beit, la sngew beit, la biang beit, kat ma ngam don shuh, kata hi ka dei. Haba khatduh lada ki nang kren ki briew, kynduh ïa ki paramarjan, kynduh ïa ki paralok, kynduh ïa ki bahaïing, haba leit ka don ka khawai, ka don kano kano. Ki la tang shu ïeng, ki la shu ong beit balei kumne, tang nga ruh ngan ong shu kumno. Nga sngewthuh hi ha lade pat ba ka la don kata ka jingktah ïa ka jingim jong nga, hynrei ngan ong kumno, ka jubab ruh ka la shu jubab arsap, ka jubab long jubab dukhi kumto. La shu ong beit, nongdih te leh kumno. Namar dei hata ka por sa ba nga la ñiah utu, ki kynnoh kan ba, phi la im hatei te hapoh pulu te ka mut ba phi la dei hi ba phin long kumne. Te hynrei ka jubab ka don hi na nga ba ka dei ka mon ka jong nga hi, ym dei re mano mano te ba pynbor, hynrei dei ka mon jong nga. Namar ba nga kwah beit te ba ngan pynryngkat bad kane ka pyrthei. Ta ka daw nga ïaid kumto. Dei suki suki hangto, ka ban ka jingshitom, da ban jingshitom. Ban jingshitom, por ba ban kata ka jingshitom pat nga sngew kumba leit shim dawai, da leit shim dawai nga sngew ban ïeh katu ruh ym long, ban leh katu ruh ym long. Namar lada u doktor la ong, lada phim lah shuh ban ïeh, ïa pynpher kynta noh. Te hynrei nga da pyrkhat pat, lada ngan pynpher kynta, ka pynpher kynta ruh kam sngew myntoi namar ba kan shu ka la, nga la long ba shu pynlut kai ka pisa na ïing. Te nga la shu ong beit lada nga ïap ruh ai ngan ïap, dep shuh ngan ym dih dawai shuh. Ngan ym dih dawai shuh, ne ai ngan ïap beit lei lei. Te dei kumta hi, te ka don ka jingktah ha nga ba lada phim, te hynrei ong da ka bor jong ngi te Ka la eh hynrei dei tang ka bor jong U Blei hi, ong hi doktor ïa kata ka ktien te. Nga ruh nga buh hi kata te hynrei kata nga shait buh jingduwai ha lade marwei marwei, nga shait buh beit te jingduwai ha lade shimet shimet, nga shait buh jingduwai. Ngam pynpaw namar ngam nang hi ruh ban duwai. Nga shu kum kat kaba lait na shyntur nga duwai hi, te hynrei nga ainguh pat ïa U Blei, U Blei u sngap ïa kita kiei kiei baroh. Te hapdeng kita ki jingshitom, hapdeng kita ki jingshah teh jong nga, kat kiba leit, ki paralok, ki paramarjan, ki bahaïing bahasem, ki bun hi ba la ong ïa nga, la ap beit sa tang ka sngi ba ngan leit noh. Te nga ruh nga shu pdiang beit kata, nga ong beit to ka la dei hi kata, ym dei, ngam sngewpher ba ka la dei hi. Teng teng ba ngan kren ïa ki para, ki para trai, para arkmie ruh ngam sngewbang shuh namar ba nga la thad te ka jingim jong ki, ym dei ba nga thad ka jingleh jong nga, ba nga jingdih jong nga. Namar ngam sngewïahap shuh bad ki ruh ba ngan ong ba dei shipara, namar ka ïaid ka ïeng ka jong nga ka la long shaba palat, ta ka daw nga sngew pynduh, nga la pynduh ïa ka burom ka akor ka ïing ka sem. Ta ka daw nga kumta hi nga la shu kheiñ duh beit te hynrei nga ainguh pat ïa U Blei, U Blei hapdeng kata ka jingduwai ka wat la ngam nang ruh hynrei nga nang nga shu mih ïa ka ktien, A Trai ïarap ïa nga, isynei ïa nga, lada me dang don kata ka mon ba men buh ïa nga ne sla pyrthei, pyllait, ïarap lem, pyllait lem ïa nga na kane ka jingshah teh jong nga, kane ka bor jong ka jingdih, kane ka bor jong ka jingdum jong kane ka pyrthei. Kata hi ka ktien nga shait mih. Da ka bor jong nga ki briew, jong nga ruh ngan ym lah shuh, da ka bor jong ngi ki briew ngan ym lah shuh. Te tang ma me hi A Trai. Nga jaw ummat, nga ïam hata, nga kthang ka mynsiem. Hynrei ka don ka jingïaleh pat. Dei kumta hi da kaei ka jubab, nga ap ïa kata ka jubab, U Blei, nga poi, ki wan ki, haba khatduh ki wan ki kon, ki wan kita ki shakri ki jong U Blei, ki ong beit, ki kynduh, ki dei kiba ithuh hi, te hynrei ki la ju ong hi man la ka por wan wan, te hynrei ngam ju pynsngap ïa kita, ngam pynleit jingmut hi. Lei ha kata ka por pat ki wan kan ki ong, Bah Hep, kumno phin leh? Te nga ong beit, Bah, nga la kwah shisha ba ngan ïaid beit. Tangba ngam lah pat, ngam lah te ngam lah. Nga jaw ummat nga ong beit ba ngam lah hi. Te hynrei ki ong beit, kaei kaei kaba ym lah ha u briew ha U Blei ka long kaba lah. Hynrei kaei kaba nyngkong kaba donkam ka dei beit tang ba phin shu kohnguh sngewrit ïaishah, kata hi, kata hi ka lynti kaban ïalam ïa ka lynti jong phi. Nga ruh kumta hi nga shu kohnguh beit ïa ka, nga shu ong beit to kata hi. Te dang la ïaid kata ka lynti, dang la leit, nga leit hata hapoh counseling center kaba don hata hapoh Mawlai, kaba khot kyrteng ka Shalom Counseling Center. Nga poi hatu ki la ai counseling ïa nga, nga sngew ka la sdang ban ktah ïa nga, hynrei kata ka bor jingïaleh ka khang lad ïa nga. Te shi sngi ar sngi la leit, phet noh na tu, phet noh, da mut ban leit phet noh. Te nga la leh stad, nga ong beit ïa ka pisa ruh ngam don shuh, ei ruh ngam don shuh, hynrei wat la noh ki ruh ki ong beit, wad shuwa ka hima U Blei, kaei kaei kaba yn sa ai lang tam. Hynrei nga pat nga ong, nga ngeit ïa kata, hynrei ka jingartatien ka wan beit napoh. Te dei hangta hi nga shu ong beit, kata nga donkam ïa ka pisa, te hangta nga shu leit ïa ki paralok, nga ong, ïarap sa ïa nga, ai kali ba ngi don ban ïaleit kai noh mynta ka sngi, nga sngew to ka jingdum ka khlaiñ ha ta ka sngi, ka jingbitar ka wan ïa kaei kaei ngam sngewthuh, ba nga ong ba ngam treh, ba ngam leit shuh shuh counseling center. Hangta nga leit, da nga leit, ngi leit bam, leit shet shuh shapoh dam shuh, da la poi na shuh, da wan phai, ta ka sngi baroh shi sngi ka long off mut na kata ka jingmut jong nga. Te hynrei haba nga la poi pat hangne wan phai nangtu, kynsan kynsan ha kata ka jingpyrkhat jingïaid lynti ka wan kawei ka trok ka sa lad ta ka sngi ïa kata ka auto kaba nga ñiah nga. Baroh khoit ka pra lut kata ka auto, ka jingkhang kaei kaei ka la pra lyngkhot lyngkhai. Hynrei nga pat haba nga ïaid sha ïing kumtu ruh kam sngewthuh sngewthaw ta ka jingshongshit kata. Ynda la khie mynstep nga ong nga ka don beit kaei kaei kaba jia, nga khie nga leit peit ïa kata ka kali, ka la pra lut. Hangta kan ka wan ka jingkynduh ïa nga, nga ong U Blei u dang ïeit ïa nga. Lada ngam phai noh kane ka mut nga la kut syndon jingim jong nga, um pat kwah ban shim, lada u shim noh mynnin ka mut hapdeng ka jingdum. Hangta nga la sdang ba nga kut jingmut ba nga leit phai. Nga leit phai biang ha ka Shalom Counseling Center. Nga kynduh ïa ki, nga pan map, nga ïam, nga ong ba nga la jia kumta kumta, nga la bakla, kane baroh khoit ka dei ka jingsait lad. Namar ha por ba nga leit nyngkong ki ruh, ha por ba ki hikai ka ktien U Blei, ka don ka ktien U Blei, kaba ha por ba nga la plie ïa ka Baibl, nga ïoh ïa katu ka Proverb 14:12 kaba ong, don ka lynti kaba imat, kaba i kumba ka beit ïa u briew, kaba kut jong ka long ka lynti ka jingïap. Katu ka dkhot ka ktah ha ïa nga tang ba hynrei ngam ju pynleit jingmut ïa katu. Te hynrei dei ha katu hi ka sngi pat ba nga jia kumta nga sa kyndit bynriew. Nga ong pleng kane nga jingim jong nga. Nga peit ïa kaei kaei, nga peit beit kaba biang noh khat kaba leh ma nga. Hynrei ngam tip ba ha ka pdeng ka jingïaid, ha ka jingleh stad jong nga, ka don ka jingïap. Te lada nga ha tu sngi ngan ïap ha pdeng katu ka jingdum, ka mut ka shaei ngan poi, kaei kaban jia ïa nga. Te dei hynrei kata baroh khoit U Blei u don la ka jong ka plan, u don la ka jong ka jingmut bad u kloi ban isynei ïa ngi ki briew. Dei hangta nga phai noh, nga phai biang hata, nga rai syndon hata ka sngi ba ngan pynkohnguh beit. Nangtu nga ïoh, nangtu ka nga ïoh kita ki jinghikai, nangtu katba hikai, kat kaba ki ong nga shu pynkohnguh, nangtu ki ong leit sah noh hapoh rehab center, nga leit, ki leit buh ïa nga hangtei hapoh New Life, nangtu nga la shong hangtei hapoh New Life. Katto katne bnai da la mih nangtu, nga ong sa kaei ba ngan trei, sa kaei ba ngan ïaid nangne. Kita ki wan beit ki jingïaleh, hynrei nga ong beit, ki ong beit ïa nga, shu pynkohnguh beit, U Blei u tip ïa kaei kaei, u ïalam lynti. Te nga ruh kumta hi ban ki ai sa katu ka Galatia 5:22, u soh jong ki mynsiem. Ai sa kitu ruh dang la pule katu ka dkhot ki don ki shaphang u soh jong ki mynsiem hangtu. Hangtu ruh nga ong nga kata hi nga kwah katu nga pynïaid nangtu. Dei nangta, dei lyngba itu hi i jingpynkohnguh jong nga, lyngba ka jingai bor ka jong U Blei, ym da ka bor jong nga, hynrei da ka bor jong Mynsiem jong U Blei, ba u ïalam ïa ka jingim jong nga. Dei nangta hi nga lah kumta, nga ïaid kumta. Te hangtu ki, nangtu nga la kut jingmut sa kaei ba ngan leh, dang la dep nangne, nangtu ki ong ïa nga ba phin trei lang bad ngi, ngan trei kumno, ngam pat da tip bha ïa ka ktien U Blei. Te hynrei kumtu tip shu kumno, shu wan beit tang hadien ar sngi lai sngi ki ong phin leit treh, ban leit treh, ban leit pule noh. Nga ong haei ngan leit pule, haei ban leit pule? Ong hapoh Thomas Jones. Nga ong leit pule hatei ani nga lah ïa tharai namar ka jingpule ruh nga la pep la slem. Ngan lah ïa tharai ban pule, ki ong beit shu pynkohnguh beit. Kata nga shu pynkohnguh beit, nga leit hatei, nga pule hatei, da nga leit pule hatei, hooid shibun ki jingeh, ki jingïaleh ki don namar ba ngam dei shuh uta u ba ngan nang lah pynrung kita ki jingpule ha ka jabieng jong nga. Hynrei nga shu buh beit da ka jingduwai, kata hi ka jingpynkohnguh jong nga. Te lyngba ita hi te nangtei ruh nga ïoh kita ki jinghikai katno ka long shisha ba ngan ka rung shisha kita ki ktien ka jong U Blei, ka rung ka jingmut jong nga. Te kumta hi haba nga poi ha kane ka jaka ruh kata hi ka thong jong nga. Kata hi ka thong jong nga ba nga don kata ka jingmut, haba nga la lait ïa lade, lada nga la ïoh ïa kane ka jingpule, kane kan long beit ka mission jong nga ba lada ka long ka mon ka jong U Blei, ka dei ka jingpynïaid ïa ka jong U Blei, ba nga ruh ngan ïarap lem ïa ki para mynsiem kiba kordor. Namar hooid, namar ka jingim jong ngi ki briew, bun sien ka khlaiñ ka bor ka jingdum, hynrei lada ngim skhem, lada ngim ïeng skhem, ka mut ka long, ka mut ka lah beit, ka pynkyllon beit te ka jingim jong ngi. Dei na kata ba ngin leh ïa kaei kaei, ngin hap ban phai beit sha U Blei, ban phai sha U Blei, ngi dei beit tang lyngba ka jingduwai. Ka jingduwai ka dei kaba donkam ha ka jingim jong ngi, haba ngi ïaid ngi ïeng, haba ngi trei ngi ktah, haba ngi shuwa ba ngin thiah, shuwa ba ngin khie mynstep, ka jingduwai, ngi la buh ka jingduwai. Te la buh ka jingduwai, U Blei u tip kham bha ïa ka jingim jong ngi, namar ba lada ngi shu sngap than ïa kaei kaei jong ka pyrthei, ngi sngap than ïa kaei kaei kaba wan nato nato, ka mut ka pynkhlem beit ïa ngi. Te hynrei haba ngi kynmaw pat ïa U Blei ba ngin buh ha khmat, kiei kiei kiba wan na sha kynriang ka jingim jong ngi, kiba wan ban pynwit ïa ngi, hynrei ki long beit la ka jong, ngi ruh ngin im beit la ka jong. Nga ngeit ba nga ruh nga long kumne, nga ïoh ïa kane ka lad, nga ïoh ïa kane ka lynti, nga nud ba ngan ïeng, ba ngan phla kane ka por ruh, nga ngeit ba ka dei ka jingïalam lynti ka jong U Blei hi. Ban da ka bor jong nga, ngan ym nud bad ngan ym lah hi ruh ba ngan shim ïa kane ka bynta, namar ba wat ba ngan kren ha khmat shi paralok ruh ngam lait, tang da nga la dih nga lait. Te hynrei mynta pat kine baroh ka dei ka jingpynshait bor ka jong Mynsiem jong U Blei. Nga sa nud ba ngan ïeng, ba ngan kren, ba ngan phla ka jingshisha, nga phla kane ka jingshisha na ka bynta ki paralok, ki parajor, ki para mynsiem kordor, ba wad shuwa ha ka jingim jong ngi, ngi hap ban wad shuwa ïa ka hima ka Blei. Ka ktien U Blei ka ong hi, wad shuwa ïa ka hima ka jong U Blei bad ïa kiei kiei yn sa ai lang tam. Kata hi U Blei un kyrkhu, U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen.